This is Storyteller Lyndon. Phi dei ban leit noh sha ïing. Oh, balei ngan shu leit? Ngam shah ba phin shong hangne. Haei ba don u Black Cobra, hangta nga ruh ngan don. Ban leh beit kumne te kam ïahap phi. Hap pynïahap jubor, ba u Black Cobra dei khun jong phi te. Khie leit noh shuwa sha ïing, ngin sa ïakren. Da nga leit ruh ngan tang lang ïa u Black Cobra. Kata te. Balei phin dih to Pasha? Mynta nga la rai shong ïap shong um shirta bad phi. Phi shu ong ne phi da kren na? Nga la sngewthuh ban ïa kaba phin jynjar kumne ïa lade. Ka bha ba ngin shong sih shong saiñ. Tang ba nga te nga la ong pa, tang shu phet na nga te nga la ong pa. Em, ngam phet shuh. Ynda phi la kren sha mynta te ngin ïa wad ïa mai no ken. Ka bha hi ban. Balei phi dih kiad na? Oh, nga dih khyndiat. Na ka khyndiat kan poi sha kaba bun, na kaba bun kan poi sha ka kdang. Ba shu ai paralok se. Nyngkong ki ai ki paralok, hadien ki sa pynthied phi ki paralok. Em, ngam leh re te kumta. Em, phim leh, tang ba ka mynsiem jong phi kan sa kylla brai. Ym lei lei, nga shu dih teng teng. Ki jingpynmlien basniew ki pynbrai u briew. Em, nga shu mad kai teng teng. Nyngkong te kaba shu mad kai hi. Bad kiba bun ki longïing ki shu jet ki pait ki pra tang na ka daw jong ka kiad. To, ngan ta te nam dih shu mynta. Ngan sa shu peit. Hei te phim ju burom re ka. Balei ngam burom? To ngan burom kumno? Ka burom ka dei kumta kein, da la wan ai sha ai ja. Pat phi wan ne? Nga wan kai stek. Sngew kumba sma kiad? Em phi, ngam treh shuh. Ka bha lada phi leh kumta lei. Tang namar ba bha phi nga kloi ban kohnguh ïa phi. Ba kwah ïa ki jingbha te hap bha ïa ki. Bad ka rukom hi ka long ba ma ngi ki kynthei ngi hap ban pynhapoh halor u tnga, ba suk ïa ka sam. Oh, phi stad duh, ngam pyrkhat phi nang kren duh kata. Ka kynthei kaba stad kan tei ïa ka ïing, hynrei kiba bieit ki pynjot. Kine ki dei ki hukum Blei bad kumjuh ruh ki hukum briew. Phi te ba stad shisha ban kren mo. Are, Medeng. Are, Medeng. Kumne kein te ban ïa long, ban ïa ïeit, ban ïa sngewthuh jingmut lang baroh arngut. Shong, Medeng. Ha u briew te don bun ki jingbakla, tang ba ha ba kut hi te ngi hap ban poi sha ba bha lada ngi kwah ïa ba bha. Da shen jingeh ruh ngi ka ïing ngin peit ïa phi, khamtam eh ha ka pang ka shitom. Khublei shibun Medeng ïa ka jingpeit jong phi. Ban tei ki longïing ngi hap ïaid bun lyngba ki jingeh. Hynrei kata ka dei tang kaba sdang, hynrei lada phi sngewthuh jingmut, phi sia baroh arngut ym don jingeh. Khublei shibun Medeng ïa ka jingai mynsiem jong phi. Ka shong ïa phi kein kum u kpa ka ïing. Nga kyrkhu kyrdoh ïa phi sia baroh arngut na bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. To Medeng, khublei shibun ma. To nai shong suk, nga leit noh. To Medeng. Leit suk ma Medeng. Hooid to. Phi ïohsngew em kumno i Medeng i ong? Nga ïohsngew, bad nga sngewthuh. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.